lap kane ka poetry ïa phi. Te em man leh ki pynbiang hap lem saw pher te ka ban ïa ba ka pule da ka phi. I pyrtuit ka poetry, i khynnah skul ka juk katni. I khynnah skul shynrang kynthai, i juk katni. U mut u lai skul ngam ïoh u ksoh mobile ha kti. Kaei i skul ba klam phone, ka bill nangku nangku. Ki bei ki pa sa aiñ poisa ïa u lai risu. Da nong kyndong, ha u lai skul sha sor, di sa ïung wai. Ki sngi ap i khmat, khlot i skul, ïa phone paralok kynthai, kyrhai. Dui pep skul, suda kret kot, lai ki por khlem saw thoh. Mana jani le exam, pynkhreh ni slip ïa u bud toh. Hapoh klas, kaba dang chong i pyrkhat her sha jngai, da mih kyrthoh i ktien ba tyrtah ki nonghikai. Jam si kur period, ïa u mih sha lait, u dih biri, u bang khoini. Ki shynrang kyndeh kei, wei kynthai tneng tneng wa jrong ki kti. Mari wai skul, mujai bensin u lai liwan. Ha luti ïa parom khynraw jar la ki chan. Mari u sia ïung, sngewbha u narkot, wa dang ngiah. Ka kti ha phone khang sbak i kamra pyndur u thiah. Ki bei ki pa, dang mut ki wa khreh kot ki khon. Theh da ka sha special ïa ki khon wa em salon. Than paya, ini jai chiwi wa klam tyrma. Anda jan kut slem, ïoh result da ki pyrsa. Ta ap kawei ka dkhot wa nang kok kok khat doh ap dam ïa la. Khynnah skul to man ki wa em akor ki wa tip sni. Ham kwah la lot u suk ki mynstep ban kawei ka ïong phi. Ki bei ki pa pait bha ri miat ïa ki khon ki ïong phi. I nam i burom ka ïung ka sem i wanrah ki ïa phi. Khublei shibun. Yeah.